jingpruit man shna patla re. Tada ki khang tang jingpruit ka laitar ding ong dipingi ni sapoi to ka jukma bani hapan tha uma ban panding. Halor ka jingong jong we pulit ha ka jingyaki jong ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association banomsha yaki kali tourist na jylla Assam ban lejbu yaki brew haki jaka jo kai perthai ha kaleng kari khasi bat jaintia ha ka ba uneu pulit ulong baka jylla Meghalaya kampalla ban shna yaki jingpruit ladaki khang yaki jingpruit bat yu laitar kan sapoi ka jukmau bakin kentha da umau kumta halor kaneka jingong jong une upulit lami ka we ka post hakirin san jong ki social media kata hakaran san jong ka Facebook kabalatho kumne ei toba ong tang jingpruit ru ompalla pynmih baik ne jingpruit bashna na lakari shna hamongap is khasil district GM Sherapunji jin first khasimet alcohol in northeast la export shabar state nangta ki sabon lashna ha umlengka bat mojrong napo ka umdi umrupa lashna hakanshi bat la export ru shabar ki pulit Meghalaya kin sngeu bha ban defend your own home rather than defending. Nowadays we need medical scientists banshna hino yaki medical oxygen gas bat ki we de bat hangne lapos artat yakadur jongka jingpruit bat hagne ka dur jongka jingpruit latho kumne hato kane kamdai ka jingpruit bashna na state jongi te hato phia ong kumno halor ka jingong jong une pulit bat halor kane ka post balami hakran san jong ka Facebook